Kumno jebab ukuch ka Argentina u Lionel Scaloni habala kali u la kanekan DNM kalas World Cup jong Lionel Messi. U Lionel Scaloni ha ka jing ye keren jong u bat ki media shua kaneka finals jong kaneka FIFA World Cup bat habala kali u la kaneka World Cup kan DNM kalas World Cup jong Lionel Messi. Na kaliang u Lionel Scaloni ula jebab kumne da kabaong. Ngangam tip la kaneka World Cup kalkun ne em na kabenta u Leo mano batip. Pihak ban kelihi u namar udang yai pen kendit yangi man kapor langba ka jingi lakai jungu. Waru Messi umpat tip ya kejubab labun sena menta ka jing keli sepang ka jing song that jungu ka jumi shua man la ka World Cup ka ba u esim menta. Man la ka World Cup la cukde hukum ka ba khadu jungu ndrai kam julung kumta menta ha karta ka ba lab kuntai snem udang sa tang ya ka we bat kata kalong ka jing job ban yora biang ya ka nam ladu jong ka ni ka World Cup. Ngisngau thu hang ni kumba ukuch ka Argentina uloong ba ompatip la ka ni kan DNM kalas World Cup jong Messi. Namar wat Lionel Messi daladehi umpat ai ya kata ka official statement ba ka ni ka deikan las World Cup jong u. Hoi Lionel Messi ula pencisha syakipad ba ka FIFA World Cup arjar arpu arha Qatar kan long ka World Cup ka ba khadu jong u. Rai ka epat ka bajia. Hadin ba Lionel Messi ula penjob World Cup ya kari jong u ha kanika World Cup arjar arpu arha Qatar. Messi ula peteng biang ban nyelakai na ka benta kari jong u ka Argentina bat menta sajisin biang ulai lam ya ka Argentina syaka final jong kanika FIFA World Cup menta usnem arjar arpun riu. Hanrai menta ka World Cup pat namar ba kerta jong u ula lai pukandai senam kerta pun kijing ya keren bat kijing tharai kilami syapang kajing syong that jong u. Hanrai hadu menta umpat penbena pajba ba ka World Cup arjar atun riu kandai ka lempung ka ba khadu jong u. Bat umpat kentai ia kalat bandang ia lakai ha kipor ki bansawan.